bas nang ngimla khamla ingu yo blai uba penyo ingi na kapor kodor kapor ka kerpang bat kapor ka kentang nyaingu namar ba ula sya ingi yakum kene kapor bakalat na kapataban syakri ban penan buram yu ubolong ublai bat bolong ru unong thau ujonge nyaingu namar pela ingi hapdeng jongkum kene kapor ka kapor baka perthai shitelop kapa kenthop ya geri kapa ke jongi pat kumjuru ya ke jela ke jongi kalau penong hangi hapadeng jong ke jing khanglat ban syakri ya oblai haki yeng ki bakentang ki ba thau kerpang ban shna nak banta ban mane ya trai uboblai jongi ngaingu ya oblai na maru pela enga ban yo ekamet ka bakot ka bakhia kumjuru ba ai hangai kene kalat ba kabu nak benta ban sam lem ka kubor ka ktien ka jing penem ka jong blai ba pedeng jong ka jing penbet nak office jong ka ribhoi presbyterian synod ka shania hanga usyakri baret ujong blai nak benta ban sam lem ka kubor hakum kene ka sngi ka bakerpang jong ka balang kene ka sngi kaba shitelop ngitip ya ka kum ka Pentecost Sunday barhaga ju kapor na kaliang ka Presbyterian Church of India na ka PCI ka General Assembly kalabu ka Assembly Day of Prayer na ka snidwai kerpang na ka banta ka PCI ka bait ka jongi na shimi ka kabu na markata banwan ra hapdeng jongi baro ki khon ka balang hapo jong ka Ribhoi Presbyterian Synod ya ka theme ka ba ka General Assembly PCI kalawan ra berkata kalong mensim bakhoy pentemai ya ki jingthau baro lengba jong ka ne ka theme namar kata nga apil syapi baro ki khun ka bla suspa ka jong turai pangin pai ha ka jingduai kumla batha na ka General Assembly PCI ka balawan ra syaki office hapo kisnot ki baper ki badan hapo jongka ngan pule ka wei hedin ka wei ya kene ka mat hashwa bengin poi syaga benta panesam na ka kubor ka ktin ka baem ka jong oblai ka benengkong ka General Assembly ka batha engi ban duai ban aingu oblai namar ka jingker khu baro ki bengayo ban priang kum ka balang bar ka PCI hi baro ka wei ka benta ka baar duai na kabanta nung kitkam jo ka PCI ki Administrative Secretary ki bakentop ya Reverend G.S. Litan Reverend Rolian Thanga Lalsim Reverend Dr. K. Lauren Kima bat ka yeng ka sem ka jongki bagi nang la pan ai ka jing syakri ka khampa yaw try bat ka ministry ka jong o kabalai duai na kabanta ki mission worker ki bakentop ha po jong ka General Assembly ki patrei ha ka hima ha ka dima ha South District ha berwa ha marngar ha amjong ha sekmai ha manjing ha mokairam bat ha more duai na ka banta ki missionary jong ka PCI ki patrei ha po jong ka Church of World Mission na ka CWM ki badon ha ka leng satlak jong na ka prathai duai na ka banta ki mission worker ki bala Christian lagi synod ki presbytery ki pastorate ki balang ka Presbyterian Women Fellowship ki Presbyterian Youth Fellowship bat ki bala Christian ru lagi riu shimat ki badon hapo ka General Assembly PCI ka bakhadu duai na kamanta ki nongyalam jong baro ki synod ki badon hapo jong ka General Assembly baginang la ban syakri khamba yautrai bat ya kalengkha kau belum pensyat ek terpeng ke betelot ke jonge ubleun ya rap ingi ubleun ker kulang ingi baro ki khon bla suspa ke jong trai bagian bu ye kini ki mat jeng duai na ka benta ke General Assembly ke jongi hap pedeng jong ke kapor ka ba ka bangi don kam ke jeng Christian ka bare ke jong pi ha ke jeng duai show blai mentapat ngin pai no asya ka ktien ka ba em ke jong trai ka bangi ben syat hanga ku musyakri baret u jong o bat kata kalong bangin yo sngo ka kubor ka ktien ka jong blai
hagan ke sengi ke Kerpang ke Pentecost Sunday. Ban lampang kendiat ya kini ke sengi ke Kerpang syabaro ki kun jong ke balang ngipen kan mau ya ladi bakan ke sengi ke basak jing kan mau bakum ke balang irakhi ya ke jingwan hiar jong mensi makut hak senran ke jong u ke balong ki apostol hak kamera ke bahaneng ha Jerusalem. Namar kata ke sengi Pentecost ka thewe ki artli ki jingjia ki bakraw ka history jong ka balang. Ka panengkong galong ka jingwan hiar jong mesi makut hak senran ke jong try Jesu. Bat ka baar bat kalong ka jing sedang bat ka jingka ya ka balang leng ba ka bor jong mesi makut. Hak ba u apostol Petrus ulayalap. Habakum kata ka bor ya ka balai hajar ngut ki mensim kala pediang yu try banong nong pedem ujong ki ngila ban syam me kene rangi puli ki kam ki apostol ar kal nong khat ka basap huai an rahe kene ke sngi ki parabnge ki be ki jonga hu try ngam da kuat than bada pai shi kene ki baro baningam bani ti jelu kene ki bajia ka sngi Pentecost an renga kwa banon ra ki artli ki jingjia ki bala jia ha kum kene ke sngi ka ba kraw ka ba penlong ya ka balang bansa jingken mau ka jingjia ka banengkong ka bala sot naga kit nagi kam ki apostol ka long banengkong ka khot ka ban riu hadu ka ba pra ba ka benta ka ba ar ka long na ka lenong ka ba ar ka khot ka ba sau pu ar hadu sau punyo ngan pule ki bagi kitin ki ong kumni kumta haba kelewan lang kiliat keliu ki daong ko try hakane ka pormen penyo pat ya ke hima hak Israel ule thu te haki om day ya phi ban tip ikini yakia lane ki ayom ki bokpa ulabu haka bor ka junghi henry pinyo diang ya ka bor anda habu win sim ba khud unwan hapi bat pinlong kinong pla yang ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat syadu bakut ka perthai kabenta ka ba arpat kalong bat kiliay ni skam ha ka jing hikai jong ki apostol bat ka jing slok bat ha ka ba kriya kapu bat ha ka jing duai de ka jing shep ting kala ja ha ka man sim baro bat bun ki jing pala bat ki dak khala ki le da ki apostol de baro ki bala nget kiliya long haju bat ki ai baro kiliya le lang bat kiliya dino ya lagi beri ki jongki ya lagi yeng ba ya lagi mar bat kiliya sam ki habaro kat ha ki badan kam halaka sniru kiliya ini scam ha ka wege jingmot ha ka temple bat haba kiliya kedea kapu ha ka yeng kiliya bam da ka jing kemen bat da ka jing snobet ka donut kidaya ro yo bleng bat kida syam ka jing snobha na ki brio baro baru try ru ulan ang penyeso eki halaka sengi ya kita kiba lalaim ka chronological order na ka por jong kini ki jinja bro artli kini benta balda pen puli ka dai ka belajia ka mangitip ya ka kum ka pre Pentecost bat ka post Pentecost ka jinja hashwa jo ka Pentecost bat kum juru ka jingjia hadin jong ka Pentecost ka jingjia ka banengkong ka balala ban i leng ba jo ka ne ka benta bal ban pen pule ka long ka bala ja ha ka sni ka ba sau pau hadin jo ka jingmi pat jong try ban op em jingi Jesus Christ but a day ha shwa ba unakiu shabneng ha ka ba hadin bo yo ban hikai la ka jong sinran ka jong hadin ka ba yo ban yalap ban batai ki shapangi ki ba kraw bat ban leru ki ba phala ula kren ki ha ka kata kapor ban ha kata ka klip mat ha bi le kliu lanu te kata ka ya baun penyo ki ya ka hima ha baro ke jat ben riu Israel utrai Jesu la jubab ha pedeng jong ka kapor ya ka jingkli jong ki ban ka jing jubab jong u ka long ka ya pher shik adaya na ka jingmut jing perkat ka badon ha ki senran ki jong u ka benta ka ba arpat ka long ka bala jia hadin ka ba san pausngi
Hadin ka jing pediang jongki ba ka jing yo diang jongki ya ka jing kular ka jong trai Jesu ba kata ka long ba on pa no yo mensiam jong u padun ai ki ka bor baru mensiam ba khot jong ka jing kular ulat trai haki bat kini ka senran kim long shu kum kita ka jing thau ki ba kata ka bor ka jing wan yo diang jongki yo mensiam ba khot kalapen kaladur ki bat ka pen kalai ki ka bor ka jongki ru Bat kani kalong ka jingjia ka bakraw ka balabu bat ka balasot lengba jong kani ka benta nagaktin ka jong oblay hasyab gina pai bagini pet syaprang ya kini ki benta baro artli banda pen puli ini pai shoblay bagin pendam meladi hagi jing dua ini duai kok pa jong yu bah beneng lo makhut ka kerteng ka jome wan ka hima ka jome bat long ru ka man ka jome Ablay ngi don hak pedeng jogan kapor ka bae kapor ka badap da ka jing lengo ba ka jing syayong jogi kun ka bala suspa ka jome ba ka perthai shitlup ka don hak pedeng jong ka umdum ka bala ka daul o obadom mi ka jing em ka jongki ba hak pedeng jogi kun jong ka balang ki bala du no ablay katto katne teli kisngi ya ban syakri ban mane lat lut yame hak jaka ka mamani ka bangila thau kerpang pan penan buram ka kerteng ka baim ka jome isnai ko troy lamane ka por bangiyo ay nagsingi ka bakerpang ka penken mau iet ingi ka jingwan hiar jong mesim ba khut u jome ya bakum ka balang iyo e ka baga nong rim jong ka ngi dai nangta padelang bau mesim ba khut uba mela kular uba penlong ya ka balang bakan ka padelang ba ka bo jong mesim ba khut ngilong kumni ka mingilong hadu kini kisngi Nyaingu namar kata ko try me penyo ingin kapor ba kerpang kapor ka bakentang kapor ba kordor ablay lang ba na kasengi ya ban syakri me bat ban yo sngauru ramba ka ktien ka baim ka jome irap elo jong syakri ba talat ujome ko pa bolong tang kesredap jat bolong ko kenrat tang ujing thau beret tam e badan shibun ke jing duna penslek ba pen ko bor elo jong syakri ujome bagi ai barok ki ban mi no na kesentur Kajong kinlong da shisha ablay kibal pen kubor baik persat mensim da meu blahi sim ka buram shaladi ko try map irengkang jing ibabon na bakar tengi mau jisu ngi wangi pani kerpat ikine baro ro amen ki parabanget ki bait ki jonga how try ngila jam menta haki nyo fuai teli sngi nadu bal penjari dagari ka bait ka jongi ya ka jing shongkop haki ying ki jongi lane kata ka lockdown ka bangi onga ka tinong we ngi shongkop namar pagadai ka protocol bangin hab ban but renti ban yada ban yale ru ya uneu knyang jingpang lane covid-19 lane uneu virus uba ai kertengi corona kala penlong yingi hapdeng kini ki nyop we teli ki singi hapdeng ki jing syam ki babunjat dan na pedeng jongi ki bala syam ki jing ki bahar kom ke binga kendo bat kham tam ye kito ki badon ha pedeng jong ki jing hakilat kamai ka ji ke jongki badru ki badon ha pedeng ki kutlat ki bakrau namar ka jing khang kerdap jongki ki baro ringkat jong ka ne ki jing khang kerdap jong ki yau ki hat ki lenti ki sengkin kibingi hapan syong haki yeng jongi labat haru yengi kum ka balang bangin sange shua shipor ya ka jing mane blai haki yeng ke bakentang ke jong trai bar hapdeng jong kene ki ke bakum ka balang ya kendo ni aingo pat yo blai bade hapdeng jong kene ka lockdown ka bakum ka balang ngila bantir bantai bat ban niat bhai la ka jong ka jing em bat kerpang ya ka yeng ka jongi shimat bat dai hang ni ngila ru ban yet bnia la ka jing em ka jongi ba ka jing dai jongi bat utrai bono pen em jongi u Jesus Christ ngayu i lang ba jong ni ka jing ja ki nyo puai tli ki sngi hagi bon benta jong ka jela ka ba ye ka jongi bat lesing am bakla ban ong hakeleng setlak jong ka pertai baka ni ka lockdown om tang baka pendu om tang baka tulut iki baro ngayu i ba om tang bau nu knyang jingpang ula pendu lut iki baro rega don pat ka jing yo nong ga bakra
Bakata ka jing yo nong galong. Baki rempai yang Kristan ki sedang bandam. Banduai. Bat ban pendan red ialah di. Haga kejat ke jong terai. Kan ni kapun kan mau yang ia kan ke sengi Pentecost. Kapala ya thu dekat ketien ke jong belai bagi sispa ar ke ungut. Kibala don haga kamera ke bahaneng kapala ya lam lagi katway ngot ki senran jong terai Jesu. Kibala ong haki ban up ha Jerusalem wat nampat let shano up ha Jerusalem bat hakata ke jaka bat haga sengi Pentecost kinyo. Ya kabor jong mensim. Kini ki sispa ar ke ungut. Kim syamla let haki synagogue. Kim syamlalet haki temple, kim syamlalet haki lentiba, negelenti shnong ban mane yo blai. Henrai hak kamera ki syong ban ki yeng ki syong ban pendan red yela de ban ken mau yo blai ban duai ruh. Perkeni ka long ka ai ka balong ka nuksa ka bakra. Hapdeng jong kini ki jingja ka bingi kendo. Hapdeng jong kini ki ai barok ki bangi hap ban sange lot sipor. Nega lockdown lebih hap ban kokngu ya ka. Kawala penjari dekat sorkar ke jongi. Don bun ki pensriem ban ong. Balai. Ba ya ki dukan kiat la negi wine store la syak ban pli. Henry la mana pat ban rung syagi ying mane blai ki jongi. She sin perkat ke long ke badai. She sin perkat ke long ke badai. Henry ha ke jing perkat ke bekenja Kristan. Bat ke jing perkat ke bekenja blai. Ngat harai kam day ban ong kumta. Namar kam long ke badai ya ubangait ba unian ujor ya ke dukan kiat. Bat ya ke jaka mane blai. Namar bakini ke don ke kontras na ke jing apher iway na iway pat. Ke jing apher ke palat liam. Kadai ngi namar kata kum ki khun jong ke balang. Baga ketien jong blai ke ong hingi bangin pendam ha ke sorkar. Bat ha kita ki bor ki basen syar halor jongi. Ngiyo ilang ba jong kani bangi ha ban kongu bat ban but renti ru ya kita kijing pethak ke jong ka. Dai namar kata ke por ka sinot ke jongi ka thawi na galat ban penpoi ke khubor syapi ki prabanget ki baiet ke jonga hau turai. Leng ba jong ke YouTube channel, leng ba jong ki voice records ke bingila ban le. Leng ba jong kene ke teknologi ke balong ke jingker khu ke jong turai. Kabingila ban penpoi syabaro lah kendong ne hasor kat kabingila kajing kentu galong bangin penyo yala de ya kane ka por ka bokordor na ka ban sya skor ka ketien ka im ka jong blai hapdeng jong kane jing perkat ka bekum kane ka ban yele persya ya ke ai baka sorkar ka penjari baninu jor baka jinglong mensim ka jongi bagi jing mane blai jongi bagi kita ka jing pli jongi wine store. Kapan kan mau yang ay ke jing kren jong Pope John Paul ubaar. Kabaong nga katinong way wong kumni. Freedom consists not in doing what we like, but in having the right to do what we ought. Kajing lalot ka kantop banle ya ka ay ka bangi kwa, lang bag ay ka bangi mon. Henry kaday kata ka bangi don ka hok banle ya kata ka bangi day banle. Tang ya kata kabadai banle. U Dr. Ravi Zacharias ubalik no syaukan rat ujung uak tang hari ni kindiat sini. U pengkan mau yang i ka way ka kentien ka besri me ka jing ong jong Pope John Paul ka ong uang kumni. Ka jing laluat ka besisha kam dai ka jing yo mon banle kat ka bangi kwa. Henry ka dai ka bor banle ya ka ka badai banle. Ki para banget ki ba jonga hapdeng jonga ka lockdown. Kabingi don ban syakriyo blay. Kabala penduk lat ingi ban rung siyo mani ke jong terai. Ngangait skam bagani kan long ka jing hikaya ngi. Bangin syong kop bagi yeng ke jongi. Kumbale gini ke shispa ar ke ungut. Kiba buot yaw terai Jesu. Ban dam krop haki kejat ke jong u. Ban duai ban kot kerpat yaw u. Ban daily maga jing duai ke jong ki. Lapan yo eka bor jong mensiam. Pan mensiam bakut ulawan. Halor. Jongki. Namar kata ki para banget ki bayen. Ngin pendunai ke jingkeli syapang ki wei. Ngin penbon ke jingkeli syapang yaladi. Namar habangile kumta kan long ke jingkerku ke bakrau tam. Bangila ban yit yaladi. Ka bangila ban thir bat ban dekmi thu yala ke jong im.
bangin sngot hu hakanu kebenta kabangi ngidon. Gisngi jong gi apostol kide gisngi kibae. Kibesriam ru bat kini gisngi jongi menta. Gisngi jong gi apostol kide gisngi bo soitan ula swat ban wat yaki lengba jong gi rangba lengdo bat lengba jong ka sorka rom. Une usoitan udai unong syun ubamla ban yoi. Ubesriam ru bat une virus COVID-19 na coronavirus ubang ngimla ban yo i ban ngim yo iru yo u bat kumno uturai ha kamet ka jongi bat hapdeng jong ne kapor ngiru ngi petri now ne u virus u basharkai ka jingi per ka long ki apostol bagi petri now ne u virus u bamla ban yo i u bolong soitan ki let ban ri ha ki kamera bat ki penlong ya ka jing duai ki demret yela de ban ki khot kerpat yo blai ka jingkli ka long yanga ban ngilang baro ki prabenget ki baen habingi let ban ri nau ne coronavirus no COVID-19 shano ngilet ri bat kumno ka rupam ri ka jongi ka long bun ki ba update yela de katno ki case ki badon bat katno ki balak khia katno bal khlatno hakeleng ka persai bat kum juru hakane ka ri ka bait ka jongi ka ri India ka jongi bat kum juru ngi pet ki updates nane ka jing batai ka jing athu jongi lat pathai kupor ka jing jia ka jela ka jongi katno latte test ba katno ki ba yo positive bat katno ki ba don negative kani ka jing wat jongi habangi shong ka yeng ka jongi ngi wat ban pelet jing mot tang shapang ki ba shirkai tang shapang kini ki jingja ki badan hakeleng saudong jong ka panek perthai berkum juru ki saudong saukun jong ka ri ba ka jala ka jongi upersa jonga shisin ulalet ban shim ka mobile phone jong himman jonga beruang kumni utait kumni ka google hangno la poi u corona ngaong ya u ka google kam sotho khasi lese bun na preng jongi ki para benget ki bait ngi don na pedeng ga bekum kata ka jingmut jing perkhat ka bengi pensyayong ye ka jingmut ka jongi bar ka san perkhat jongi ka jeli bat ka jingi tang ha ki ai barok syapang nu knyang jingpang ba ka jing syaping jongi ka long hadu kata kat hadu ka ba penlong yengi ba ka jing ri ka jongi kaya pher bar ka ya jingai ba ka jing le jongi apostol ki apostol te gilalet ban ri no soitan nagirang balang do pada ka sorka rom pada ka jingri ka jongki ki damngan madua yu blai bagi khot kerpat yu baun pha ki yu mensim uba ai ki ka bor ki para banget ki bait ki jonga hapdeng jong gini ki jingkli ki bangibu katno ki case ki ladon katno ngut ki bala shitom katno ngut ki basitom jur katno ngut ki bala khlat katno ngut ki bala khia ngin buru ke jingkeli katno ka mensim jongi ka don ban syakri blai kumno ka mensim jongi ka syakri trai bat kumno ka jinglong mensim ka jingade jongi baru blai ubaem ujongi ngin pet khendiat ke kini ki ai baro ki basenran ki le hagane ka jingjia ka bangadap ban kule na do basdang haga jingjia ka banengkong yoi bagini kisenran ke jong trai Jesu kilalet bandon hakata kajaka halor jung ulum olep bat habu trai Jesu nami ulun herno banlet kiu syabadang bagane ke sini ke basau pau ong ketin ke jong blai bagai thu yangi bau trai Jesu hadin ke jing mi pat jong sau pau sini udang don rengkat lai jong kisenran jong ulah hikai ki ulah ai heki ya ke jing patai kumno baki dei banlet bat ya ka ai kabadon kami ki nang ni syakmat bat kai ke begini kila keli kalong kabaya persya bat kai ke bau Jesu temu ka jingkeli ke bekeli kalong ki ong heki balano un penyo pat ya kata ke hima haki Israel lano un penyo pat ya kata ke hima haki Israel u Jesu lo jubab haki bolong kam day api bantip ya kaya ne ka ayom ka baukpa ulabu ha ka bor ka junguhi ukentat mardore kata kecing keli
jongki. Namar ba usyem ya ka bakamlong kabalong importance. Kamdei ka badon kami ki bantip. Hendrai ka ka badon kami ki bantip kalong. Bakin yot yang ya ka bor jo umensim. Pat ublay uman hiar halor jongki. Lang ba umensim ba khut ujong u. Bakin long kinong pla ong utrai. Ha Jerusalem, ha Judea, ha Samaria, ban ha keleng ka pertai. Kata kedai ka utrai Jesu ulabu hakmat jongki. Ki kemu ban yo no ya ka jingsuk. Ki senran war haduk ka ne kelmat ka bigidon. Ha ka kenta ka utrai Jesu kiu no syabenang. Lai snem gila don rengkat bat u, lai snem kenti. Ha ka ministry ka boleh alam iki. Hendrai lesi ha bakum ka ne ka por ha ka jinglong brio ba ka jinglong tolot. Ki klet no ka mission ka utrai Jesu labu halor jongki. Bat dai namar kata ki le kli u lano kata ka hima kan wanno. Rai penban utrai Jesu la divert ya ka jingmut jeng perkat jongki. Bat kata ka long bakim dai ban perkat ya kata ka ya, ban kata ka sngi, jong kata ka hima jongki Israel ka hima ka jong belaikan wan. Hendrai ka ka badon ka priority jongki ka kata begini ban le hakmi bat menta ka dai. Bakin let ban long ki nong pla u. Bakin let ban long ki nong pla ya u. Upen kan mau ya ki ka mission jongki. Upen kan mau ya ki begini ban let. Bakin concentrate tang ha ka ne ka way. Bat kata ka long haswa ba pin le ka mission. Pin yo pediang shwa yu mensim ba khoi jong trai u ba la kular api. Berhadian jong kata pin ai ya ke jing pla ha ke ni jaka ki bangal ong happy ngiu ki artali ki ba kraw bat kini ki rogom perkat hang ni ki long ki ba pher na ka wei sha ka wei pat ka jing perkat jo ki senran ba ka jing perkat jong try Jesu ka jing perkat jo ki senran ka dai ka peace centric ka jing perkat tang ka jing sok ban yo no menta bagi senran kila kwa hir lano ban yo no ay kata hima lano ban yo no ay kata beneng lano ban yo no ya kata ka jingsuk ka ba utrayon ay haki handai Jesu pat udon gar kom perkat hau bar kata galong bau ka jing perkat jo ka de mission centric ka jing perkat ka penlet jing mot ha ka mission ka jing perkat ka penlet jing mot haka mission. Bar uong haki. Bakata ka mission ka ba uai haki galong. Bakin long kinong pla. Bakin sedang shwa na kajaka bagi don. Kin mi syabar. Hadian jong kata. Bar hakeleng satla ka pertai. Kin let ban pla. Ya ka kerteng jong. Hapdeng jong ka jing ka bina ka lockdown. Don bon ka jing keli. Hapdeng jong ka jing ka bina kendu. Kum ka ne ka por. Ngiyo jing syarkai ki baja ki ni kisni. Ngiyo hakeleng satlak jo ki kor kubor bagi lat patai kubor lang bagi television. Lang bagi internet. Ki biya thu hangi syapang ki jing ja ki bakhala. Bagata ka jing yap them jo ki ngap ka don. Bagata ka jing wan mi jong ki put ki don. Bagata ka jing wan kerbe kerthap jo ki erlang thari ki don. Bada pedeng jong ka ni ki jing ja ka bakum ka ni. Bon ba ki prabanget. Kibu yala dia hak jing perkan. Kaban nengkong bon kiba muddur bakine kide kisngi kiba khaddo. Bon kiba muddur bakine kide kisngi kiba khaddo. Kabar kikeli hado kine kide kita kisngi kiba khaddo. Bat kabalai kiba pentikina sendon bakine kide kita kisngi kiba khaddo. Ladau try jonga bat jongi uji sukres udon ringkat bat ngih kena kapor. Unjin dalam pasiau hanga pada pigi prabanget bait. Baladangi pensya skor hakum kena kapor upasiau hangi. Ukran hangi lang baka ketien ka jong ukabalong ka Bible. Baru ong hangi bakata galong bangin long syua ginong pla. Babangi yo ay kabor jong mensim. Nginlong ginong pla. Baga jing pla jongi kalong haki benta ki baper. Kajing pla ka manengkong kadai ka butrai Jesu la hikai ba kata galong habangat ngan pilai jing bam yang aban bam habangat sliang te pilai yang ka bangandi habangat longkut te pilai yang ka jan ban pong habangat long nong wei te pilai khot ying basa yang utrai Jesu bu yang ka parsi ban hikai yang abri pi hapdeng jo ka por ka bukum
kan ni. Bangin nam pelet jingmut ban keli ala ne kesngi ka dei em ka sngi ka bakadu. Ai ba kata ka sngi ka bakadu bagi jing perkat sepang kata kan sao drive jongi. Renga bat ngilang baro ka ai bing nei ban le lamba jon ka por jong jing e. Ka por jong jing jenjar. Bangingin long. Bangingin long. Ki atiar kinong pala shau drive. Leng ba ki kam ke bingile. Leng ba ka jing ai jongi. Syakita ke badan kam ke jing arab. Lama ka keti ke jongi ke penok hangi ke jing la isnai. Baleng ba ke jing rap jongi ke bun benta. Badai ke ni ka bale sil try ukwa ban bu halor jonga jing ilang baro. Ka wei pu wei ke jing jia ke jia rengkat ba ke jing tip ke jong try. Om don ka ba tip u tip lot. Han rai hapdeng jong ke jing tip ke jong u. Hapdeng jong ke jing jia ke bakum ke ni. U khot yang nga ba ilang baro. Bangin pai shi ka mission ke jong blai. Kamisyan ke jonga bajengi ke long ki para marjan jongi keli ki laki don em ke jing bam ban bam laki don em ke jing bam ban bam laki don em ke jing di bandi ngam bakla ban ong ba pu na preng jong pi pilale shisha ki ki ba kro ba ki ba don shisha ke jing kerman na ka mission ke jong trai Yo ki brio ke mi syakmat ban ai ka ketika diang ka ketika mon ke jongki na ka banta ban le isna ki brio ke ban kam ke jingrap yo kop shliang usam shliang u bolong ke jingkerku ka balong shisha ke jingkerku ya kita ki ban kam shisha ya ke jingrap ki prabanget ki ba ki jonga hal trai tongin klet ya kita ki ai baro tongin klet ya kita ki ai baro ka bangi mudur syapang kita ki sngi ki bakado Han ringin pelet jingmut shipor. Hapdeng jong gane ke jing e. Hapdeng jong gane ke jing e. Ngin long kita ki atiar naga mata mission ke jing utrai. Ka don ga we ke jing thu khana. Ka bale thu ingi syapang we missionary ro trai hang we ke dalonong. Baru ni missionary la ong bah bau trai kata ka jaka. Ulah trai hapdeng jogi brega mat dia kata ka jingpang nyang lengkot. Pada pedeng jong kata kajing persang jong ban tray hapdeng jong breg ba mat ere jing shitom. Ulale ke ke ba kraw red tieng. Bar syap tieng ban kta ke namar ba usngo tho baki don kam ke jing rap jong. Ulen ladi. Kamala di kala duno. Uperkat kam bhai ki wei. Unyau baki wei ki kam don kam ye ke jing rap ban yu. Apedeng jong jing tray jong bakum kato kan nepor. Haka wei ke step kar burang tesha. Badaong ba ula pun kum hot ya kan ka klut aka kejat ka jong. Ka ke bala tnam ba. Bolo syampan ban ba sngawi ai ka kejat jong kam sngawi ai. Ula kan detrat. Bakata ka de ka symptom la ne ka dak ka shin. Ka pen pau ba ubreu uyo e ka jing pang nyang lengkot. Une usam la bolong missionary. Ula pates sila dia baula syam ban bau ne ula yo ya kana jing pang nyang lengkot. Barha baula yap. Lawan rakno ya na ki try jo kata jaka kebolowan. Ban rai ka met jung baro kita ki breg ban kata ke dolonong kila yam. Bat kila ong ki kerpat. Ya kita kinong sensyar jong kata kerui. Ban jin dalalong kapala. Bakin sngoba ban ai tang ki kti jong ban tap hakari ke jong ki. Kani kalong namar bagi snotho ya kajing koridor jong akti. Kabau ne missionary ulale bola tray hakata kaleng katray ke jong. Kajing le ke jong kalong. Kapapen kan mau iki kabayo ya kata kajing crown jong mission ke jong try. Kabagini ki kti jong aba jong pikilong ki atiar nakota ka kam ke jong try bono prim jongi uji Yesus Kristus. Namar kata ke para banget ke baien. Leng ba jong ka kajing pule na ka ktien ka benengkong. Leng ba jong kene ke benta ke benengkong na kaktian ke jong blai. Kaya thu hanga ba rapi. Bagi nam pelet jingmut ye kini ki jing e. Henry ngin long mangi ke jing kerku hapdeng jong ke jing e. Ngin long mangi kinong Krisyan hapdeng jong ke jing jenjar. Bar ke benta ke baar kadai kon dak ban pen pule na ke to ke benta ke baar na ar nong rekot ke basau puar ke basau punyo. Ke bangi de kani kadai ke bala jia hadin jong ke sengi Pentecost.
Hak chronological order ke jing jia jong kini ki kam hak kabla tho agar kum ki kam ki apostol ka long ka pamayan bebadap te shibon ki jing puson ki mat puson hak ibriu barok ka event jo ka singi Pentecost ka ai ya ka bor hak senran ban yalap ban yo ai ka singi kha jong ka balang ka penken mau yangi ka bau try ula kular hak yo mensim bokoi bat shisha hak singi Pentecost San paus ni hadin jo jimi pat jo ula pa yo mesim bad kane ka bor jo mesim kala trai bor ba hapdeng jo kini kesenran ki bolong ki apostol baru ne mesim jong blai ula dap akata ka kamera baru pen yo aki ka bor bad ka bor kala penlong ya ubriu uba petri ya ubriu uba len ya utrai u Petros ban yang hakata ka rensan ban ya sat ban long u apologist neno ya sat u banengkong ban defend ya Christian faith ke jong nena ka jinget ke jong ban ong bangini kim syam labu atwan henry kila yo ya ka bor jong mansim baga jingelap jong Petros haga jing shisha kala penka ya ka balang wahai ajar ngut ki mansim kala pediang yu Chris lapan baptis ki ong ketien ke jong blai ban ka balang lakha ya ka haga negesni Kaktin balang habangi persyang banti penia eka jengmut jongka haga kaktin Greek ki ong eka ecclesia kabawan lagi arta lagi kantin kab ong ek bat kalyo laba pen kela eka kaktin nongwei ong call out community lani kakenhon kabala syakot kani ka balang kani kakenhon kabala syakot kabakan top yanga badang ilang barok ngaken mau hakapor ka bangi thongi ke balang ngim thong haga ying mane ngim thong haulung jingtap jongka nangim thong hakita ki tlum yeng ki bakhlan bor na ne ki jing he ki jongki ne ki jing ruspa ki jongki henangi penyang ki khon juga balang bat unong pen kentang ya ka balang bat unong thong ya ka balang wong ngathong ya ka balang halor jongki ni ki banget kabamut ba manga bat mangilang baro ngidai kita ka balang ngidai mangi kata ka balang ki para banget ki bait ki jonga abangi sngow thu bangi ngilong kabalang balaga balang kadai kata kabala khot call out kabala khot kerpang nak bantaka mission ke jong trai bon ki brio ki ong baka mi kabalang kadon ka mission hendrai hanga shimet baraki bon ki bangam bat pledging mot ka mission Kisngau thu bakata ka statement lana ka jingong kalong ka babakala. Ka balang kamdon ka mission. Ndai ka balang hi ka day ka mission. Ka balang hi ka day ka mission. Manga bat mapi ngilong ki mission. Manga bat mapi ngilong ki mission. Bat leng ba jong ka ni ka balang ka balak thong. Do Petros bapen baptis siki baga jingelap ka jong u. Ngiyo i ya ka jing mi i outcome lane ki ki so ke bala mi leng ba jong kan ke jing khai ne ka balang bat ki ki ba kraw ke la ban i leng ba jong kan ke jing chia ka long lani pule ke tu ka banta bang lepan pule na ka long ba ar ka ba sau ba sau nyau nyu i ke jing shisha ka ba thu angi bahakane ka balang ka don ki lightly ki characteristic ki lightly ki jing long haka ka benengkong ka don ka partnership ka jinget roilang hapdeng jong kane ka jing don jong kini kisenran hang ta ka krian jong balai ge thu bagi ong bakilalong haju in unity bakane ka unity ka pan i yangi ya ka jinget roilang ka jong ki ka jinget rengkat ka jong ki balai hakata ka balai bamlang Klia di lang, bakila ay sambentalang ru haki weipat kibadan kam iki. Bagamanta ka baar, kabing ilang ba jong kane kabalang hadin jong kasni Pentecost. Kadai baka don kadai kabalang kabadap ka fellowship, ka jingeslok. Ka karakteristik ka benengkong i ka partnership ka jingetray lang, ka jingele lang, baka jing sambentalang. Ka benta ka baar i ka fellowship ka jingeslok lang. Kajing mane bakata kalong haki rempay yeng ke jongi haki rempay yeng ke jongi haki yeng ki ong ka ktien ka jong blai
ban ka benta ka balai ke bang i ka karakteristik ka balai bang i leng ba jong ne ka benta jong ka tien ka jong blai bang i ya ka balang of worship ka balang ka ba money ka balang ka ba yaro ka balang ka ba pen crown ya blai ki para bang ki ba i ki jonga how to rai ka balang ka ba yo mat yo men sim ba khot u jong blai ka ba men sim jong utrai hapo jong ki kinai ke lai teli ki sok ki ba pau tengkren kin pau lang ba ki kam ke jong ki kinam hun ban bam sahu maruai ki mit bam ke jong ki badon na preng jongi babun le seng i post ke social media ya ki jing nang jongi ban shat ki jing bam ki ba harukom kat bangim perkhat pat ki jing ko update jong ki wei pat ki badon ha jing shat khan ngi kimen le se ban shat ki jing bam ki ba harukom da ki kelat ban ya sam ban talem Syaki wepan kesni jogi apostol berka balang hadian jong kane kejing hiar wan hiar yo mesti makut hadian juga Pentecost nyo i ka balang ka bom hun ban bam tang marwai ka balang ka basam ban talem syaki we ka balang ka ai ban talem miki we bikin yo ya kejing kerku ba kejing pendap om tang ka mensim handai kum juru hakado ba ka met kejongki ki it ban syakriu blai ka balang ka yo priang yo mensim bakut yo jong blai ka it ban syakriu blai om tang ka yeng mani om tang hi mani andai wei brio menan ki kamera ki jongi bat ka yeng ka sem ka jongi ban pelong ki jing duai bat hangno bengi don pakai ne ka donot jongi ka long ka tempel ka jong trai ben mani u hangno bengi don kata ka balang hadin jong ka sengi Pentecost pakai ni kabalang kabayo ay kajing syakri lang ban iya yo blay ban mane yo kaya ro yo om tang garmiang sentor henry de ka donot ka bisisya berkumju uru da ka baango yo da ka mensim ka bisisya kisngi jugi apostol kam de kisngi ki basuk ki basan ki ngalong ki dap de kajing ele henry hap deng jogi de kajing ba kajing ele hap deng jong kan de kajing syurkai bagi mat ya kendo kim perkhat ban sikia tang ilade kim perkhat ban penbiang tang ilade ndaki Krisyan lem ya ki wei bron kam ki jingaram bat ki ai ya ki jing duai ka ba kerpang na mata jongki ban slok na mata jongki ru baru ban khot kerpat lang yau blai ringkat bat ki pra banget ki be jonga how try leng ba jong re sngi Pentecost ki yo ban rakhi leng ba jong re sngi ka ba try pun kan mawingi bangi yo pediang yo mensim bakoi kapan kan mau ingi ka asnam arajan rew ngi diang yo mensim bakhut ujong blai baka balang ka kiem thamai baka revival ka jia bangi i hakene ki sngi lang ba jong jing jia hakene ki nyo fuai teli ki sngi don ki yeng Kristan ki bala dat tak slam menta kila sedang man saat bakila sedang ban kiem thamai baka jing kiem thamai jong ki kalong ka jing kermen ni ka balang ka jing kermen ya kita kabaka mission jo try ulabu kerpang haki u Petrus bagi para senran jo ki don ke jingkok ngo bakata ke jingkok ngo jong ki kalong ban up ha Jerusalem ka dai na mar kata yang ngab ngilang baro bagi nam ki wen ka pra banget ki ba ye ha pedeng jong kene ki jing ke ben kenduk kum kini nginom kalat ban pa show blai bangin ap ya kata kaya bangin duai jur syau bon pa yo mesim ke jingkular bon pa hangi ban penkiem thamai pat bergangai skam bagari ke jongi ke jela ke jongi ladakan pai ban pendan red yala de haublai un pa ada shisha yo mesim jo baga jing mane jongi ka ban nomlong tangi ke sau kan ro henry ban mi shabar ban isnai ki wai naga ban ta ban duai ki ying ke sem jongi ban shirham ke donut jongi baru blayun ai boringi klempet ban pelong ini kapalang kapaim kapalang kapadap da kajing kermen ki para banget ki ba it jonga how try hapdeng jong kene jing du no jongi ban mane yo blai ngakentu banga khot lang ini lang baro bangin bu ya kene kajing perkat ka ai ka bu blai udon ban ong yang nga ba ngilang baro hapdeng jong ini kijing jia ke bakum kide hatongin syusyong ngap ban klikti
Naningin le ai hapdeng kan ka por ka bakum kan ni. Ningin long mangi kita ke jingker ku nak mata ki wepan. Ningin long mangi kita ke jingker ku nak kata badan kam ye ke jingerap ke jongi. Utrai ukhat enga baringi lang baro. Baga snipan dekas kada ke jing pen kubor jung ban pa ye ke senran jung bat kita ki banget hau ban long ki missionary. Nga bat ngilang baro. Ngilong ki missionary ke jong try. Haki jaka bat haki jingla ke jongi ki bor ke jongi. Ibarat tam ibingila ban le ngin le e kata. Pat kan long ke bakrau hakmat ke buram ke jong ublai. Kan long ke bakrau hakmat ke buram ke jong ublai. Ki mission field jongi ke la sakut. Ki mission field jongi ke la sakut. Balai se ki missionary ki jongi ki batrai ke lang khatrai ke jongi ki don hapdeng ke umdum ke jing syayong ngan. Hapdeng jogi ke jing ke be kendo. Namar ki jing wan poi ke jing Krisyan na ki tu ke jai Krisyan ki kam mission menta ki myo alat syu ban Krisyan. Mereka ni kam khanglat inga bar ngilang baro ki para bengit ki be ke jong trai. Kam khanglat yangi. Don ki rempeng Kristan ki bala syai bar ki don ke jing hibatai bar kum juru ke jing pensyai no blai. Bagi penpoi yakin ke jing ai jong ki syagakam ke jong trai bar syag mission ke jong trai. Aga bagi lom haki ying jong ki ban penpoi hakti jong kita ki badai ban penpoi. Ban leng ba jong ke jing persyang ke baret na ki rempe ying ke jongi. Ngila ban pentulon ni ke kam ke jong trai ban pen sapriang ru yang ke kubor hapdeng jong ke jing du jing kremen jong ki breo. Yang ngait skam ku ki pra bangit ki be jong alang ba jong ke snipen tekas. Ke sngi ke utrai lo pen kubor ngi do mesim jong kan pen kiim thamai yangi bangin nam shong klik ti hayeng bangin nam shong ja tha hayeng ngin persyang ban strategize ngin persyang ban thawi ki lat kelenti kumno bangin pen thamai ya kir kom perkhat jongi ban peniat bet iki kam jong kenrat ban peniat bet iki kam jong kenrat ban thawi ki lat kelenti kumno bangin ya pen bet iki kam jong kenrat klem da pen ken iki baro ki bag sarkar kala penjari pedeng jongi ublay ni rap ingi ki pra bangit ki ba it namar kan ni sngi top hinyo pliang yo no mun siam bo khot jong ublay bangin long ki missionary ki ba kraw si ki banta ki ba pher ha ki rempe ying ki jongi ha ki dong ki jongi shnong ki jongi ha ki jala ki jongi ha ki ri jongi ba shano ki banta ki bangingi don ngin tray na kamta ka buram ki jong ublay bangin tray tat anda unwan syua bangan penkot ngani thu ya ka wei ki jing thu khana kabala jia Syapang uway ubriu ubala tau ya kaway kadur jong Jisu ula tau ya kini statue jong try Jisu bat hadin jong kata ka jing bu jong to statue kala ong balaja kumno kata ka statue jong try Jisu ula kelon bagi keti jong kila kedia baro artli balaong bahadian jong kata jing kedia jong tagi artli keti kala don jing sniudor ka basyar kaya do kata bandon bo ban i bo new Jisu ba kila mudur bo keti jong kim don syo kila thaulat kumno ban le ba kila ikut ka we jing kut jong ba kata galong bagin pa ban snab yang yagi keti jong an reha pedeng jong kata jing persyang ban le kumta ban penat biang yagi keti jong ban penwan dor biang yo ong katto kan ngut na pedeng jong kita kinong syong snong ha kata ka jaka ba ki ong iya kitu kiti nice ki ngin long mangi kiti jong Jisu ban tray ka mission ke jong ha kanu ka bajaka ka bangila ban tray kane kalong kanuk say nga ban ngilang baro ki para bangit bi utray ula let no unsawan paipa riu ay ngi ka bor kat ba umpat wan bangin tray ka mission ke jong na babun ki bampat tip ka kerteng ke jong bun kilang khatray ki badang sa syra ki bampat tray ki badon kam ki jing penbenai ki ketien ki jong blai badon kam ai ki ki jing kerman na pedang jong jing do jing kerman kada yang nga bading ilang baro namar kata bangin tray borba naga mata ka mission ki jong blai ublai ko khun ya rap naga mata ka kubor namar ka por naga mata ka buram jong